hadin spokenta balaweng no yau nakakam namar kecing kena baula bore ya kecing ya tho syangkurim kacong u bat kawe kakantei na Pakistan une usipai CRPF ubakerteng Munir Hamid hakasi sejan ulakam ba ulayate ya kecing ya tho tang hadin ba ulayo jingbet naka jakatrikam jong kakenhun sipai une Munir Hamid ubadai nakasenang Garota hapo jamu ubalarung syakam sipai ha usnem arjar katnyau ulu auru ba untuk klar ya kacing sabekam kacong u hapo kajing bisar ngati kena bangan yo ya kahok laong katkum ka kubor jong katanat partai kubor PTI katkum naka kenhun sipai CRPF kiong bakila bekam yo Munir Hamid namar ba ulabore ya kacing ya thok syangkurim kacong u bat kanong Pakistan kabakerteng Kaminal Khan bat ulah pensa ya ka palat ya ka por terkam jong ka visa jong ka bor sarkar ka lakhot ki kam ki jong u kum ki ba pensniu ya ka jingsengan jong kari ki ha sarkar ki la sim kelum da ka PTI ki la ong bala wengkam no yu mardor kat kum ka kendon lais pa khatway RB jong kari ti senchar kari ka ba ailat ban penkut no klam da don ka jing tokip ka ba pura hakim mukadduma bala sim ba udon kti bat ka jing le bum tek nyau ka wajur ka CRPF kalapan pau ba une usipai ula penken ru ya ka kendon jong ka service conduct da ka ba sum la pentip chaki bor sensar swaban ya tho batru da ka ba ai jakasa ya ka ne ka nong Pakistan ka ba ka visa jong ka kalakut katkum ka por balabu lalap ba ki kam jong u ki long ki ba penken ya ka jinglong jingman jong ka jing sakri bat ki bakta ya ka jing songsengan jong gari laong uhe sipai CRPF Kaminal kalarung sa India lengpa ukaput waga atari haka arpo pratarik jong ubnai baningkong da ka visa ka balakut por ka balakut no haka arpo artarik jong ubnai mat kalasa haka yingsa jong une usipai hajamu hadin baka por jong ka visa kalakut ka ba sum la pentip saki bor sensar la penrap susu ki he sarkar katkum ka PTI kane ka kam kalapau pertai hadin bakari India kala hukum yakin nong Pakistan bakin mi no nakane kari hadin kejing wan tembor jongkilan no hapa halgam Henry nakaliang Munir Hamid ula persya ya kejing ong jong ka CRPF da ka ba penskam ba ulayo jing bit nakakenhun sipai suapen penlong burom ya kejing kawai syangkurim ula penskam ru ba ulale katkum pi kendon bat utemu ban wat jing arab nakaan persya ya kejing sabekam jong u tang kini ki kubor ko ble shibon ngin se ko pat thaki we pat ki video ki bakum kini